Pastor Dkhar ubadi Secretary Jongka Bible Society of India Shillong Auxiliary. Mentaka sngi ula yok ban play bat pynher ya ka lama kom kadak jongka jing play ya ka jingrakhe bat ka jingkenjo ya Mawphor basan phau jongka jingya lenti ka Bible Society of India Mawkyrwat Branch. Ya ka ni ka jingalang lapanlong ha ka jaka jongka jingtei ya ka office rekam jongka BSI Mawkyrwat. Hakani ke jing play lai don lang nadu ki pastor ki temen basan ki rangba abalang bot kumju ru ki dongkit kam na ki jing sengin thei jong ki southly ki presbytery na ka district mountain jong ka balang ublai Meghalaya bat Assam. Hashwa ban play bat pynher ya ka lama la yo ban penlong ye jing seng ha ka ba uba SL Plie Sherman ka Golden Jubilee committee ula penya bat a ye ki kintin priang sobha bat boat ye ki jing pule bat dua na ka kong wansara mar banyang RWBCS. Layo ru ye ka jingkran lengkon na utmen basan SCCM le secretary ka Golden Jubilee committee ka jingroi kerpang ne ka jingseng samla balang Presbyterian Mawkyrwat ka jingkran ai khublei na utmen basan JD nongse secretary ka BSI Mawkyrwat Branch but ka jingdwai penwai na pastor Dr. SI Yaupnyau. Puli kawai ni kita khot wa khandai panda kumta men pha put ya ka turoi ka jubilee openai ba nyau ba ka sngi ba si phau jong to panai ha ka sngi ba si phau jong to panai ha ka sngi ka jing punya suk to put ya ka turoi leng bai ka ri baro kawai ba tu pen ka tang kho ya ka snam ka ba san phau ba tu pen pana ya ka jing lai lu ya ka jing plai lu ya ka ri ba ye khon ya hajar jong ka baro kan long ka jubilee phi ba to ai ba wei baro ulai phai selagi jong jaka bagani ke jubilee ke long ke jubilee jong jing suk ke jing kemen ringai skema baro ke balang ke ban ya simenta ke ni ke jubilee ke long de ke jing kemen sisa bat ai be ke jingrakhe ke long ke badap de ke jing kemen ban lap de ke jing ro yu trai bat ke nu ke long ba sutnat ba ni baro ki balang ba don nang ni se ar lai teli kun hun balang ba kanu golong jing kemen nang yo ban ya telilang pan pynher ke ni ka lama jong ke jing kemen ke jongi pan pen sawa ya ka lama jong ke jing kemen ke jongi bat kanu golong jing khu ke bakrau ya phi kham tam ke nong yelam ngi le so bla puli na du san post na man swa pat hadu menta ba de ke jing ya tre si tom jong phi pan penla pan pen wandur ya ke ni ke jing rakhe ya ke jing dap san post na jong branch ingat skema ublen kurku dalam rekan hakini ki indiat nai na dum ta du benai mat bagi jingrakhe ke long ke ba dap ke jingkemen ke jingsuk bat ke jingurku ke jong blai ki ba bonjai pada ke ju ko por dap ru da ke jingsuk kemen ba yo ban bu ni mau no rim jong ke yeng ke ba la dep yeng lupa kat ni bat ni ban ke liam jungarum su klem la ban ai ke jingku blai body store SI of Neuru by Jirap Yangi, Marante Bible Society report banga Shim Secretary Nukong mga
kita long presiden den tu te wan kai te ong pengi tang kami do har ngim don te ong lada yu te ai no i ko kami but tu kami bo shong ta ai so bhai the story of neo hi but yo i ga jing subun ne ga jing kulu ya ga jing a trailang ga jong i pada ngai ba tu kami kan e don adu ka good li thara but nuar kata kanu idap da ga jing so kemen ha ka ba don ki nongelam ki ba sungu ki ba kraw mun sim kumi ba ros i ba pun snai ke ne ga ying ba kat ni bagi pek tangi payai ke ele si ke jinglut kam dei ke ba jem dei la nang trei la nang sei ya ga jing don ji em jong i bat ba ka Bible Society jong ni ka branch ka nang sei suki ba men swa ba dang join no kong Bible Society nga so kumba undon kam e ni mar ba kam kong santang ban shone ke ni ka Bible ndrei mentang isngo ban aingu ya play ba ka kam ka long ka ba kraw but what ka Bible ka si mentang la yo ya ki bon jai kini ke ba tip le tin em kini ba don ki dak sao ya ki jingkren yo jisu baro but kini bele ba khamr ben numar ba ila kham shone ka ta rukom ba ki poetry ki long kun ki poetry ki prose ki long ki prose den mar ta ka khamr ben na ta ki reference ru ki la khambun na ta ki dak ru bantu men swai ki la kham shai khndian but kini ki dak sao ki long ba baro ki ba kren jisu ila ai de ki dak sao Knamba vin suk vin tipa mateng tengin tipa kini ki kren Paul ne kren Matthias kren Yohanes ne kren Jisu tengilawan ra ru katugan ni bangin sadi hadin melawai ni jeseng pat ka dor glong san spa prapo na tengila don pulpit ngila don ki Tom's index bat ki compact size bat ki baheru but la isne ublay ba swapan kut ke snem la singila la ban release la ne penmi se ka kasi study Bible ru but kini kan long jingr khu ga bakraw na mara kini ka study Bible ngila tho khambun ki article ru la kham pen shai ki the khot ki ba eru ngila don jing batai kini ki passage la ne ki ba don lai so to khot ru la don ki jing batai kuma long study Bible fareng ta kini ka siru ngila lem ta la ngi don jing kermen bat la yai pen kan mau bengalur ba la kunu bangin yo swaga Christmas